Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka shithi sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14 haduh ka dkhot kaba 17. Ka kyntien kaba ong, to khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Naba kumta te wat long phi kiba bieit, hynrei kiba shemphang kaei ka mon U Trai. Ha kaba nyngkong eh jong kane ka dkhot, ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ngin khmih bha ïa lade kumno ngi ïaid. Ka long kaba donkam ïa kaba ngin bishar bad tynjuh bad ïit ïa la ka jong ka jingim, kumno ngi ïaid. Namar lada ngim bishar lane ngim ïit ïa la ka jong ka jingim, ka lah ban long ba ngi kum leh ïa kaei kaba ngim dei ban leh, bad kaei kaba ngi leh kam dei ka jingstad, hynrei pynban ka dei ka jingbieit. Te kumta kaba nyngkong eh ngi donkam ban ïit ïa lade. Hato ngi ïaid kum kiba stad ne kum ki bym stad? Bad ha kine ki lai tylli ki dkhot ngi ïohi ïa ka jingïaid lynti jong ka jingstad. Ar tylli kiei kiei kiba ngi donkam ban da buh jingmut bha. Kaba nyngkong, ka jingsiewspah ïa ka por. Lada ngi lah ban siewspah ïa ka por, kaba mut ngin shim kordor ïa ka por kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong ngi. Kylli ïa lade kaei kaba phi pynlut, hato ka long ne em kaba tei ïa ka jingim ka jong phi? Hato ka long ne em ka jingkyrkhu ïa kiwei? Hato ka long ne em ka jingmyntoi na ka bynta ka ban sa wan? Ngi donkam ban siewspah ïa ka por. Namar ka por kaba U Blei u ai ka long da shisha kaba kordor. Bad shisien ba ka la leit kan ym wan phai shuh. Ka jingim ka long kum ka jingïaid lynti ha ka por. Shisien ba ngi la ïaid shakhmat, ngim lah shuh ban phai shadien. Te ka jingïaid lynti kaba stad ka dei haba ngi nang ban siewspah ïa ka por. Kaba ar pat ka long ba ngin shemphang ïa ka mon U Trai. Ban shemphang ïa ka mon U Trai ka long kaba donkam haduh katta katta. Namar ba ngin don shabar na ka mon ka jong U Blei ka long shisha ka jingim ka bym stad bad ka jingim kaba lehnohei. U Jisu u shim kordor ïa ka mon ka jong U Kpa haduh katta katta, ha kaba u la pynïasyriem ïa ka mon ka jong U Kpa kum ka jingbam. U la ong ïa ki synran, ka jingbam ka jong nga ka long ban leh ïa ka mon jong uta uba la phah ïa nga. Ka dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta phi donkam ban kylli, hato nga leh ïa ka mon ka jong U Blei? Hato nga don ha ka mon ka jong U Blei? Ban tip kumno ba phi leh ne phim leh ïa ka mon ka jong U Blei, phi lah ban bishar ïa ka na ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei kam ju long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Bad ban tip kumno phi don ha ka mon ka jong U Blei, phi donkam ban duwai, ban pynlut por ha ka jingduwai. Bad U Mynsiem jong U Blei uba don hapoh jong ngi u ïalam beit thik sha ka mon ka jong U Blei. U Jisu haba u wad ïa ka mon ka jong U Kpa, u pynlut por ïa ka ban duwai ha kper Gethsemane. Te dei na kata ka daw bun bun sien ka jingpyrkhat jong ngi kam ïaid kumba U Blei u mon. Bad ngi donkam ban pyndem sha ka mon ka jong U Blei. Ba ngin sngewthuh ïa kata, ngi hap ban shong ban pyndem ïa lade ha ka jingduwai. Te to U Blei ka jingsuk ha kane ka sngi un long ryngkat bad phi, bad un ai ruh ïa phi ïa ka jingstad kumno ban ïaid ha kane ka sla pyrthei, tad haduh ba ngin da ïashem ïa U Trai markhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi, bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.